Ka Voice of the People Party VPP kalathaw yak ad hoc committee ha ka jing sedang rungkli harilum garu da ka jing temu banwan ra ya ka jing kala bat banya kun persya ya ka bamsam ha ka jela. Habakren ha ka jingalang kabalalong hatura ha ka shipo trik yayong u presiden ka VPP uba Arden Miller Besaymon ulapan pau ya ka jing kemen baka VPP ha ka bakat do kala yok ban rungkli harilum garu da ka bajubab ya ka jingkot bandon ka wepat kalan ha ka nikathan. Ngikot ekipat nongshong shnong karilum garu bakin yasnok tilang bat ke VPP banwan ra ka jingkala ha ka jela bat ya kun persya ya ka bamsam ulaong. Ha ka nika jingalang latung ya u Krona Lake marak kum u presiden ka ad hoc committee ka VPP u Ronald Sangma kum u secretary bat u Ryan S. Marak, Joba Marak, Teng Sim Momin, Jim Reeves Momin, bat uthingka marak kum kitkot ke executive committee. Naluar kini lajit ya u abhi di sangma kum u ad hoc president ke VPP Garo Zone Youth Wing, bat u Salchura S sangma kum u secretary. Na kalyang ka party VPP ka kermen skam bantre na kabenta banwanra ya ka jingkala ka babha ha ka jela lingba ka ni ka committee ka batamai. This should be the slogan for the entire state.